Bad ka bynta kaba nga kwah ban buh kum ka nongrim lane ka khubor ha kane ka step ba mynta ka long ki samla Khristan bad ka jingpynkylla dur ïalade. Ki samla Khristan bad ka jingpynkylla dur ïalade. Kata ka dei ka khubor ba ngan kren ha kane ka step ba mynta. Haba kren shaphang kane ka jingpynkylla dur, kam mut eh ba ngi pynkylla dur ïalade mo. Kam mut ba nga mynta ngan long kumne, lashai nga long da kumwei. Nga mynta nga wan ha balang jong phi nga ïong, lashai kynduh Shillong la li. Mynta u shñiuh nga pyndem, lashai u la treng. Kam mut mo shata. Hynrei khyndiat haba kren shaphang kane ka jingpynkylla, ka jingpynkylla ka don ka jingïapher bad ka jingkylla. Balei ka ïapher kane ka jingpynkylla? Haba ong ka jingpynkylla bad ka jingkylla ka don ka jingïapher. Haba ong ka jingkylla, kane ka long ka jingkylla jong kiei kiei ki bym shym la leh da ka kti jong nga, da ka kti jong phi. Lane lah ban ong da ka kti briew. Mynta nga ai nuksa kum ka jingkylla ka mariang. Mynta ka mariang mynne mynstep ka step, dei em? Mynta ka la shit sngi. Shibit ka la miet. Mano ba pynkylla ïa kata? Dei U Blei ba pynkylla. Ym dei ma nga bad ma phi. Nangta haba phai ruh shaphang ka mariang ngi ïohi ïa kiei kiei ki jingpynkylla u jong U Blei. Mynta ngan shu ai nuksa ka don lyer, sa shiphang kam don lyer. Kata ruh ka dei ka jingpynkylla jong U Blei. Nangta mynta ngi im ha ka por tlang. Tang katno ngi ïakynduh ïa ka synrai, ka lyiur, ka pyrem. Kata ka dei ka jingpynkylla ka kti jong U Blei, kam shym dei satia kaba ma nga bad ma phi ngi pynkylla. Kata ka dei ka jingïapher hapdeng ka jingpynkylla bad ka jingkylla. Bad haba phai pat sha ka jingim jong u briew, kane ka jingkylla, ka jingkylla kaba nga ngam lah ban pynkylla, ma phi hangne phim lah ban pynkylla. Ka long ba haba phai sha ka jingim jong u briew, kane ka jingkylla ka dei kawei ka bynta kaba u briew u kylla. Mynta ma phi ki hep barit, phi dang ïarit kumne. Lashai phi la ïa samla, phi la ïa long kmie long kpa, phi la ïa mei ïeit kpa ïeit. Kata ka dei ka jingkylla jong ka long briew man briew. Hynrei haba phai pat sha kane ka jingpynkylla, kane ka long ka jingpynkylla kaba shu pynkylla da u briew, da ka kti jong nga jong phi, da kaba ngi leh ma nga ma phi. Kata ka dei ka jingpynkylla. Kane ka jingpynkylla nuksa mynta. Ngi pynkylla ïa ka ïingmane na ka tnum sha ka slep, na ka tien sha ka maw, na ka jingkhang ïit na ka dieng sha ka nar, na ka phyllaw kaba don da ka khyndew sha ka maw ba siang da ka simen. Kata ka dei ka jingpynkylla. Bad ba phai pat sha ka jingim jong u briew, khamtam ki samla mynta, ka jingpynkylla ka long na ka jinglong shynrang sha ka jinglong kynthei, na ka jinglong kynthei sha ka jinglong shynrang. Ki briew kiba pynkylla da lade ïa lade. Kato kam dei ka jingpynkylla jong U Blei. Dei ma nga ma phi ba pynkylla. Ym dei ba U Blei u pynkylla. Bad kata kaei kaei baroh ngim lah ban kynnoh ïa U Blei. Nuksa mynta lada ngi pynkylla ïa ka ïing, ngim lah ban ong ba U Blei u pynkylla ïa ka ïing. Hynrei kata baroh ka dei ka jingpynkylla kaba da ka kti jong nga jong phi, kaba da ka kti jong u briew. Ngi pynkylla ïa ki rai jong ka balang, ngi pynkylla ïa ki aiñ shnong, ki aiñ jong ka dorbar. Kata ngi pynkylla hi da lade. Hynrei haba phai sha kine ki sngi mynta pat, kane ka jingpynkylla ka long, ka jingpynkylla jong ngi ka la don bun jnit bun jnat haduh katta katta. Kawei na ka jingpynkylla ka long, Haba ïadei bad ka rukom im man la ka sngi, ngi la pynkylla lut ïa ka. Bad mynta ngin lam ba la pynkylla na ka suk, na ka bymsuk sha ka suk. Kata. Na kaba kloi, na kaba slem sha kaba kloi. Kata ka dei ka por jong ka jingïaid ba u briew u pynkylla. Ngi la pynkylla ïa kiei kiei baroh. Kawei na ki bynta kaba ngi la pynkylla ka long kane ha ka jingim briew. Mynta kane ka bynta kaba ngi pynkylla ka don jingïadei bha bad ki samla, bad ki longkmie longkpa. Ha ki por mynshuwa lehse shane ruh kine ki longkpa kiba la ïarang bad ki longkmie. Lada uno uno u shynrang briew u itynnad ïa kano kano ka briew, u hap ban leit thiah, leit pyntrei sha ka ïing ka briew, dei ne em? Shu buh mynta kine ki shynrang nangne ki itynnad samla sha Nongthliew. Ki hap wan da ka bor met ban wan pyntrei sha Nongthliew. Te katei ka samla na Nongthliew pat, lada ka imon ïa phi, ka leh jan. Lada kam imon, ka leh jngai, ka leh kiar. Bad ïa kata ha ka jingkren ki Khasi ki ong ka thiah khynrap. Hynrei kata ka la slem palat. U briew u pynkylla noh. Poi sa sha ka kam thoh shithi. Ka thoh shithi samla. U pynkylla noh sha ka thoh shithi samla. Hynrei kata ruh ka por ka slem palat. Ka thiah khynrap ka slem. Ka leit trei nongkhynrap sha ïing ki briew ka slem. Kane ka shithi ruh ka slem. Mynta ka jingpynkylla jong ngi ïa kane ka rukom im kam dei shuh ka thoh shithi. Ka la dei ki samla mynta, nga ngeit skhem phi ba ïadon hangne da kaba burom, kaba bunsien, phi shah tyrwa samla, phi ïa tyrwa samla ïa kiwei, ym dei ho da ka shithi, da ka online. Tyrwa online. Ngi ïa phla online. Teng teng mynta nga shait ong ïa kata, ka jaiñ ki briew ki la thiah khap khap. Mynta ki samla jong ngi, namar ba ka la ïaid ka por ba standard, ki samla ki ïa kup ïa ka nep kup thiah da kaba meh ding. Phyrnai khrik khrik. Ki kmie shait ïalap ba ki khun ki kup jaiñ da ka jaiñ kaba phyrnai, ba thaba ding. La tap lup ïa lade, ka jaiñ ka dang thaba, namar balei ba phone hapoh. Kata nga ngam beiñ, long nga shu pynkynmaw. Mo. Namar ïa lade ruh nga hap ïaid ïa na kata. Tang ba long wat la dang ïaid, me kane ngi hap ïaid ïa kata ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Bad mynta kata ka dei ka rukom pynkylla jong ngi ha kane ka juk internet mynta. Ngi la ïa tyrwa online ïa kane ka jingïeit. Bad ka jingïeit ka long tang kum ka network lane love is like a network. Kata dei kynmaw bha ki samla ka jingpynkylla jong ngi. Ka jingïeit ka her ha ki network. Marwei hajrong suiñ ka I love you sha phi. Dei kynmaw ïa kata. Bad ngam tip la ha ki snem ki ban wan, ha ki 2040, 50. Tip ïa tyrwa samla shuh ha kano ka rukom. Kata ka dei ka jingpynkylla na kaba kloi, na kaba slem sha kaba kloi te. Ba kine ki kylla na kaba slem sha kaba kloi. Bad sa kawei pat ka jingpynkylla ka jong ngi ha ka jingim briew, na ka bym nang bym stad sha ka jingnang jingstad, na ka bym don internet sha ka jingdon internet, na ka juk kaba rim, ka juk maw, sha ka juk kaba mynta, ka technology lane ka social media. Kiba bun ki longkmie jong ngi kine ki sngi ba mynta ki sah ha ka lyngngoh, ha ka shayong ngaiñ, namar balei ba kim shemphang ïa kane ka internet. Bad ki longkmie jong ngi mynshuwa, nga kynmaw ha ka por ïap briew. Nangne sha Nongthliew hap leit ïathuh da u briew, ei sa wan ïap briew. Ka bam por ne em shi sngi ar sngi ban tip. Da don ba ïathoh ka bam por em ar sngi ban pyntip. Tang ba leit, leit ruh da kjat, ym dei da kali. Khynnah mynta ïa kiew nangtei na surok shane, la ïathait em ïaid kjat? I mei jong phi mynshuwa ïa leit Shillong, nangne sha Shillong, ïa ïaid da kjat. Ym ju shong kali. Bad ka jingïaid jong ka por ka long na ka bymstad sha ka jingstad. Ha ka por mynshuwa, namar ki briew ki dang sah dien, ki dang sah dum, te ong noh. Shisien ha kawei ka balang ka la pynkhreh ïa ka jingwan crusade. Ha kaba pynkhreh ïa kata ka jingwan crusade, bad ha kata ka balang mynno mynno kam pat ju wan kata ka crusade. Bad ki briew ha kata ka balang kim tip kata ka crusade ka long kum kaei. Kim tip ïa ka dur jong kata ka crusade. Tip ka long kum ka briew, tip ka long kum kaei kaei, kim tip. Ha kata ka sngi shuwa ban poi kata ka jingïaseng crusade, sa kumba lai sngi, saw sngi, ki khynnah ha surok ki ïa halla, ka crusade ka la wan, ka crusade ka la wan, ïa halla hapoh surok. Ki longkmie ba ïa pynkhreh jingïaseng ki la ïa mih lut na ïing ban ïa leit peit ïa kata ka crusade ba ka wan. Ynda la ïohi, ki ïohi ba ka wan ka hati. Ïa ka hati khynnah ri ki ong da crusade. Shane sha ïa ong crusade ïa hati. Namar kim ïohi ba kata ka crusade ka long kum kaei, ka long kum ka briew, ka long kum ka mrad. Ka dei ka por ba dang sah dien te. Ka por kaba dang kham bieit ki briew. Ki briew ha ki por mynshuwa kim pat tip kaei kata internet kumba nga la ong. Shisien mei ïeit jong nga i ong ïa nga kumne. Phone mong dih ïa u bah sha Shillong, ma thit doh kumta kumta. Te nga la dep phone, ngam ïoh. Ngam ïoh, nga thoh da ka message. Nga ong sa thit doh bah shi kilo ba ong mei ïeit kumta. Hadien mynta i ong me la dep phone, nga ong hooid. I ong kumno ngam ïoh sngew ba me kren. Nga ong nga la thoh da message, i ong ïa nga ka message aïu kata. Nga ong ka shithi, i ong me phara hano. La ïa kot artat. Namar balei ba kim tip te ïa kata. Hynrei mynta kane kaei kaei baroh ka la kylla. Ka la kylla baroh. Hynrei ngam dei ba pynrem ïa kata ka jingkylla. Kata ka dei ban kylla namar balei, katkum ka jingïaid jong ka por. Haba ka por ka tyllun kumne, kane ruh ka dei ban ïaid kumne. Kata ka dei ka bynta kaba donkam. Namar u briew hi um sah duh. Ym don kawei kaba neh ha ka pyrthei, lait tang ka jingkylla. Ha ka pyrthei pynshem tang ka jingkylla. Hynrei ki paralok ba ïeit bad ki samla ha kane ka por, ka jingkylla ba ngin ïakren ha kane ka por kam dei kata ka jingkylla ba ngi la dep ban ïakren shakhmat. Hynrei ka jingkylla ha kane ka step kaba mynta kaba ngin ïakren, ka jingpynkylla ka long ba ki samla Khristan ki pynkylla ïa ka rukom im Khristan jong ngi. Ka dei kata ka jingpynkylla dur ki samla ïa ka rukom im. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong ba ngin ïakren ha kane ka step ba mynta, ba ki samla jong ngi ki la pynkylla dur lut ïa ka riam ka beit. Ki la pynkylla dur ïa ka leit ka wan, ïa ki bynta ba ha rukom. Mynta phin peit ïa ki samla jong ngi. Ka jingpynkylla dur ki samla kine ki sngi. Ngam tip ki kmie ki kpa ha ïing ha sem ki don ne em ïa ki khun samla ba pynkylla dur ïa lade. Teng teng da kaba burom ngam dei ba nga ñiew lane nga jer. Ki samla Khristan ha kane ka juk mynta ki la pynkylla sha kaba palat ïa ka jingim briew. Teng teng ïa shong ha kiba bun ki bynta nga ïohi ba ki samla Khristan ki shñiuh ki ïa ing lut, ïa ing thap lut. Namar ki ïa saw treng kum u ñiuh kseh. Nga ïohi ba ka jingkylla ka riam ka beit ha ka juk kaba mynta ka la kylla shaba palat. Ha ka por mynshuwa ïa ki kynthei Khasi ym ju kwah ym ju bit ban pynpaw khohwah. da kaba burom. Mynta te ym long kumta. Bad nga ïohi ki samla ha kane ka juk mynta, ngan ym kren jrong. Nga shu ïohi ba ki la ïa beh ïa ka riam ka beit jong ka phlim u Tarzan. Kynmaw bha u Tarzan u riam kumno, te ïa kata sa ïa batai ïa phi. Ki kynthei ki ïa beh ïa ka riam jong katu ka phlim Sheila. Katu ruh ka phong tang da ka sla. Hynrei phin sa ïasngewthuh hi, ngam lum kren jrong. Kata ka dei ka jingpynkylla dur jong ngi ki samla ha kine ki sngi mynta ïa ka riam ka beit. Ki kmie ki kpa jong ngi mynta ha kine ki sngi mynta ka long ba ki la lait lut san bha haba ïadei bad ka bai jaiñ bai nep. Ki samla ha ka por mynshuwa da thied sopti, hap thied kaba tap haduh ha kjat. Mynta te hap thied kaba rah haduh haneng khohsiew. Kata ka jingshisha. Shynrang mynshuwa da thied patlun thied babha babha, mynta thied bajot bajot. Kata ym dei ba nga kren haram ïa kata. Hynrei ngam kren ïa ki samla bym pat long Khristan, nga kren ïa ki samla ba long Khristan ïa kata bynta. Ka patlun ba ki phong kaba bun sien. Nadien da kaba burom ka la ïa jot rathai. Ngi ha ka por dang rit haba peit ka jingshong patlun ngi ïasoh. Mynta ïa tar khnang. Dei ne em? Kata ka dei ka jinglong ki samla ki sngi mynta. Shisien ha kawei ka jingïapeit u don uwei u bah shnong jong ngi. Ngi ïapeit kai kumta namar ka shait ïaid em katu ka tamasa ïapeit shad hyndai. Uta u bah shnong u la kum biria samla ïa kata ka briew kaba shong na khmat. Namar ba kam kren u shit tdet shi tdet ïa kata kaba na khmat. Ynda la u shit, ta ba shah shit tem dom hei pang em. Phai kumta u ong balei u dei u shynrang hi. Uta u nongbiria samla u her krat te phi. Namar balei ba uta u shynrang u sngew shane. Sha tyrpeng te u mut hei kynthei peit nadien. Kum biria ka ñiew ta. Te mynta ka long kumta. Ba bun ki long kmie ki ïoh ong me ïa ka kynthei. O me wan shane. Namar ka jingpynkylla jong ngi ka la long palat. Bad kawei ka jingpynkylla haba ïadei bad ka riam Khristan jong ngi, ka jingpynkylla kine ki sngi ka long, nga shait sngewsih bha ban ïohi ïa ki samla kiba la pynkylla ïa lade kum ka kot sada. Ngam tip don ne em na pdeng jong phi kiba pynkylla kot sada ïa ka jingim. Kiba ïashim, kiba ïathoh ïa ki tattoo, kiba ïadraw da ki mrad ki mreng, ki dur ki dragon kiba pher bapher ha ka met ka jong ngi, ha ka ryndang, teng teng ym sngewhun shuh ban draw tang haba tap ka doh, draw na kine ki ñiuhmat, draw na ka ngap, draw na ka ryndang, draw na kine ki tyrsiem. Ngi pynlong ka kot sada, kynmaw ki samla Khristan. Ka met jong phi kam dei ka kot sada ba phin thoh kai ïa kita. Teng teng don ki samla ba kum kita. Ka ktien jong U Blei ka ong, phin ym pynmong ïa ka doh lymne shondak kumno kumno halor jong phi. Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïing shong Mynsiem Bakhuid? To pyndon burom ïa U Blei ha ka met. Wat ym shondak ei ei, thoh ei ei ha kane ka doh jong ngi. Sa pule ka kitab Leviticus 19:28, ka la maham ïa ngi. Teng teng don ki samla haba kren ïa kane ka bynta kiba ong, sa ïarap ka doh lei u, sa ïarap ka riam lei u. U Blei um peit ïa ka riam, u peit ïa ka doh noh. Dei ne em? Don bun ki samla ba ong kumta. U Blei um peit ïa ka riam, u peit ïa ka doh noh. Ka mut mynta ka long noh, nong kumno. Da leit thied kali um peit ïa ka tayar, peit tang ïa ka dur kali. Ka ïaid hi ta kali. Ka mut kali dam don jin ro, o, wanrah beit ka bha ka rong. Leit thied kali na Banalari, ong uto u nongdie kali, ei bah kane kam don engine, ka rong te ka tip top, ai beit, u ka biang beit. Sa ñiah ma phi. Bad kata nga ong, U Blei u peit lang bad rong bad engine. Namar phi ruh da thep kali, phi peit lang te ïa ka rong bad ïa ka engine. Kata. Bad kaba kham sngewsih lei lei ha kine ki sngi mynta, ki samla Khristan jong ngi ki la pynkylla dur ïa lade, kawei ka jingpynkylla dur kaba pynsngewsih shisha shisha. Nga ïohi ba ka diengphna jong U Khrist ha kine ki sngi mynta ka long tang kum ka fashion ha ki samla Khristan. Ïa kynmaw bha ïa kata. Ka diengphna jong U Khrist ka long tang kum ka fashion. Namar phin ïohi ba bun ki samla mynta ki deng soh soh shkor ïa ka diengphna jong U Khrist. Balei hato kato ka diengphna jong U Khrist ka dei ba phin deng ha ki shkor ne ka dei ba phin deng ha ka dohnud? Pyrkhat bha ki samla. Haba ïakren ïa kane ba bun dei ki samla Khristan. Ïa kane nga ïohi haba nga leit nga wan. Dei ki khun ka balang jong ngi. Ki kmie ki kpa ki dei ki nongïalam balang. Ki khun ki dei ki nongriam fashion ïa ka diengphna jong U Khrist. Kynmaw bha kata. Bad sa kawei pat ka jingpynkylla dur ki samla Khristan kine ki sngi, ka dei ka dih ka bam lane ka bam ka dih. Ha kine ki sngi kiba mynta, hyndai ki briew ki bam kumno? Ki briew ki bam, kiba bun ki samla ki bam na kaba tlot sha kaba pynkhlaiñ. Kata. Hynrei ha kine ki sngi ka long ki pynkylla noh na kaba khlaiñ sha kaba tlot, na kaba bha sha kaba ym bha. Kata. Namar balei ki samla kine ki sngi mynta ki la ïa bun eh kiba shah ter ha ka bor jong ka tiar. Ki samla Khristan ki la bun kiba shah ter ha ki bor ka kiad bad u drug. Kynmaw bha ïa kata. Bun ki longïing longsem ha kine ki sngi ki ïam ki pait dohnud. Namar balei? Namar ba ki samla ki shah teh shah. Ki longïing longsem, ki kmie ki kpa, ki ïam ki khuslai, namar kane ka jingpynkylla dur ki khun jong ki ka la long sha kaba palat. Teng teng ki kmie phah sha Shillong ïa ki khun, wan tang ar bnai, ym ithuh shuh ïa ka dur ka dar ka jong ki khun. Namar ba ki la pynkylla dur ïa ki. Bad kiba bun ki samla Khristan ha kine ki sngi ba ïakren shaphang kine ki jingdih basniew kum ka kiad bad u drug, ki sait ksan. Don uwei u samla uba ong ïa nga kumne. Haba nga kren nga ong, balei phi dih palat ïa ka kiad kumne? U ong ïa nga ba la ka kiad phi dei ban tip lada phi nang dih katei met. Shane don ki khynnah kiba dih kiad, ki samla kiba dih tei met. Nga ong ïa u, hooid ka dei kata ba phi ong, kynmaw pat lada phim nang dih katei mot syndon. Kynmaw bha ïa kata. Lada phi nang dih, u ong ba katei met, hynrei mynta ngin ïohi ba ki samla jong ngi ka kiad ka la tei mot ïa ki. Ym ba katei mot, katei met ïa ki. Ki samla bad ka jingpynkylla dur. Haba phai sha ka shongkha shongman ruh ki la pynkylla dur bad la bad. Ka jingkylla ka jong ki ka la long shaba palat. Ka jingkylla dur jong ki ha ka shongkha shongman, i kum ka jingïalehkai kiba leh khun jaka ïa kine hep barit. Kim i don jingsalia, kim i don jinglehrain, kim i don jingkhuslai. Ka imlang sahlang ka jot na kata ka daw. Namar ba ngi la pynkylla dur ïa kane ka jingim Khristan jong ngi sha ka bym dei. Ngi la pynkylla dur ïa lade na kaba bha sha ka bym bha. Kata ka dei ka jingim jong ngi. Ngi la pynkylla dur ha ka shongkha shongman. Ngi la pynkylla dur ha ka akor burom. Ngi la pynkylla dur ha ka longïing longsem. Ngi la pynkylla dur ha ka ïaid ka ïeng. Ngi la pynkylla dur ha ki kam ki jam. Ngi la pynkylla dur ha ki liang baroh. Ngim ithuh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingpynkylla dur. Ki longkmie longkpa ki por mynshuwa, por ba dang kha ïa nga ïa phi, ki mutdur ba ynda la heh ki khun ki kti, ki la kham suk. Phewse ka long da khongpong ba bun sien mynta ki ïing ki sem, ynda la heh ki khun ki kti, ki nang jynjar. Ki mei i pa ki nang ïa khuslai, ki ïa ïam, ki bym ïohthiah baroh shimit. Namar ba ki khun ki la pynkylla dur ïa lade. Kata ka dei ka jinglong ki samla kine ki sngi. Ba ngi la pynkylla dur sa kawei pat ka bynta kaba khatduh ka jingpynkylla dur jong ngi. Ha kine ki sngi ba mynta ym tang kita kiba ngi ki samla Khristan ngi pynkylla dur, ym tang ïa kane ka riam ka beit, ym tang ïa ka leit ka wan, ym tang ïa ka trei ka ktah, ym tang ïa ka ïaid ka ïeng, hynrei kaba sngewsih ki para samla ngi la pynkylla dur ha ka jingïadei bad ka jinglong jong ngi bad U Blei. Ngi la hiar arsut, ngi la hiar dor, ngi la hiar ka jingïadei bad U Blei, ngim don, ngim don shuh. Kata kaba matam. Lada ngi pynkylla ïa ka riam, ka dang biang, ngin pynthymmai ka suk. Ngi pynkylla ïa ka akor, ka dang biang, ngin shah sneng, ngin kylla. Kynmaw para samla, lada ngi pynkylla noh ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei, kynmaw ba U Blei un sa pynkylla pat ïa ka jingïadei jong u bad nga bad phi. Ka jingpynkylla dur, ka jingpynkylla dur ki samla kine ki sngi ka long ba ki pyntlot ïa ka jingshakri Blei katba nang mih ki sngi ki por. Kiba bun ki para samla ki klet noh ïa kine ka jingim samla Khristan. Ki samla ha kine ki sngi kiba bun sha ka pyrthei kwah ban don, sha ka ïing ba kyntang kwah ban don. Kim hun ban don tang ha ka balang. Nga uba ïeng hangne lehse ngam hun ban ïeng tang na pulpit, nga donkam ban ïeng sha kino kino ki tamasa pyrthei. Ngim hun. Bad kawei ka bynta ka long ba ngim ju kynmaw ri ïa U Blei. Kynmaw, ngan ong ïa phi tang kawei ki para samla. Nga shait ïohi ha ki status kiba pher bapher. Nga shait ïohi ha ki Instagram kiba pher bapher ha kine ka pyrthei mynta. Ba ki samla ki ïa post, ki ïa upload, ki ïa buh ïa ki dur. Lah ban long na ka bynta ka sngi kha jong kiwei. Lah ban long na ka bynta ka sngi kha la jong. Lah ban long ba ki kynmaw burom na ka bynta ka relationship jong ki. Teng teng ïalang samla, la dap shi snem, la kynmaw ïa kato, la rakhe, la rakhe pyndon burom ïa kato ka sngi. Mynta nga ïalang samla, dap shi snem bad ka samla, ngi ïa rakhe ban pyndon burom ïa ka jingdap snem, ngi ïa leit kylleng kylleng. Haba dei bad ka sngi kha, ngi ïa rakhe bad ki paralok. Haba dei bad ka Teachers' Day, ka Parents' Day, bad kiwei kiwei ki sngi kyrpang, ngi ju rakhe ïa ka. Hato ngi ju rakhe ne em pat ïa kane ka sngi Sunday, kaba dei ka sngi jong U Blei? Kata ka dei ka bynta kaba kum ki samla ngi donkam. Ka jingpynkylla dur kane ka sngi, ngan ong ïa phi. Balei kane ka imlang sahlang ki para samla ba ïeit ka kylla haduh kane? Balei ka shnong ka thaw ka jot ka pra? Balei ka ri bad ka jaitbynriew ka kylla haduh kane? Balei, balei, balei? Balei ki samla kynthei ban ïaid marwei kam don jingshngaiñ, wat ïa u rangbah briew? Ka jingïapynïap, ka jingïatuh, ka jingïalute. Teng teng i kumba kine ki sngi mynta. Ki briew ki kham kheiñ kor ïa ka pisa ban ïa ka mynsiem jong u briew. Na kata ka daw ki pynïap ïa ki para mynsiem. Ngin buh ka jingkylli kane ka step ba mynta, mano ba pynmih ïa kita? Kaba sngewsih ka long kiba bun ki dei ki para samla Khristan. Ba bun ki ïing Khristan, ki kmie Khristan, ki ud ki ïam lynñiar na bynta ki khun kiba dih kiba ngop ha ki jingdih basniew. Nga shait mutdur ha kato kawei ka bnai ha kane ka snem ba dang shu dep, phi ïa kynmaw. Kato ka jingshah pynïap noh jong uto u briew ba kyrteng u I Love You Tala bad ki paralok jong u. Nga ngeit skhem phi ïa tip lut shane ruh ïa kato ka jingjia. Mutdur ma phi ki kmie ki kpa ba ïeit jong nga. Lada phi phi dei ka kmie jong u, lada phi phi dei ki kpa jong u, kan pluh, kan pluh ka dohnud. Kan pait aliang kane ka mynsiem jong phi. Namar ba ki khun kiba phi kha na ka doh ka jong phi ki im ha kato ka lynti bad kim ïoh ïa ka jingïap ba don burom. Mutdur ïa kata. Nga mutdur, a lada u dei u khun jong nga, a lada u dei u hynmen jong nga, a lada u dei u para jong nga, ngan pait ka dohnud. Katno tam lei lei ka kmie bad u kpa kiba kha ïa u kin pluh ka mynsiem. Para samla ba ïeit, ïa kane ka janmiet, ha kane ka step mut ban kiba bun ki ïing ki sem, i mei bad i pa, ki pluh ka mynsiem dei namar ka jingleh jong ngi ki khun. Kynmaw bha. Namar balei ba bun sien ngi la long Khristan tang ba ngi ju ïaleh pyrshah ïa ki aiñ na ka ktien ka jong U Blei. Nga shah kren ïa kane. Nga ong ki samla ba ïeit jong ngi, katba kim pat don khun ïa lade, kim pat samla khun, kin ym sngewthuh eh kaei kata ka jingim bha bad ka jingïaid beit. Katba kim pat don la ki jong ki khun ki kti, kin ym sngewthuh than kaei ka jingkordor haba im bha, haba im don burom don akor. Nga lehse ma phi ki kmie ki kpa phi mad ïa kata. Mynshuwa pat don khun phin ym sngewthuh than katno ka jingkordor jong ka. Mynta da phi la don khun phin sa sngewthuh. Lada ki khun ki ïaid bakla phin sa pang mut, phin sa pait sa pra ka mynsiem, phin sa shu ring rai khoh, phin shu khuslai khlem bam khlem dih, phi kdang da ki ummat jong phi. Dei na kata ka daw nga mutdur ba ki samla jong ngi ba bun kim sngewthuh ïa kata, ki im ki ïaid mon marwei. Dei tad ynda la don khun kin sa sngewthuh, o pleng, lada ki khun ki leh palat, nga u kpa nga duh thiah, ka kmie ka duh thiah duh dien. Ki para samla ba ïeit, ïa kane ka step kaba mynta ka ktien U Blei. Namar kata hangne u apostol Paul u kren, to wat pynsyriem dur ïa lade ryngkat bad kane ka pyrthei. To pynkylla dur noh ïa lade na ka rukom im jong kane ka pyrthei da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi. Khnang ba ngin ïoh tip kaba kumno ka mon jong U Blei, kaba bha ne kaba pynsngewbha eh bad kaba pynjanai de. Kane ka jingpynkylla dur hangne ki para samla kaba u apostol Paul u kren hangne, ka dei kata ka jingpynkylla dur noh ïa lade na kiei kiei ki rukom im kiba ngi im ha ki por ba la leit, lehse ngi im ha ki por jong ka jingim kaba la leit noh, ngi im ryngkat ka jingsniew, ngi kyrsum bad ki bor ka pop, ki kam ba laiphew jait. Kane ka ktien jong U Blei ha kane ka step ba mynta ka khot ba ngin pynkylla dur noh ïa lade na kane ka rukom im kaba kum kane. Ngin pynkylla, ym dei na kaba bha sha kaba sniew, na kaba sniew sha kaba bha, na kaba bha sha ka jinglong janai jong U Khrist. Bad ym dei ba ngin pynkylla tang ïa ka riam ka beit. Ngin pynkylla ïa naduh ka dohnud da kaba ngin ïeh noh ïa ka jinglong rim kaba ngin ong em ïa kitei kiba la leit bad ngin ong hooid ïa kaba thymmai kaba ngin pynkylla noh. Shuwa ba ngan shong ha kane ka step ba mynta, ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi pule na Gospel, na ka shithi ba nyngkong Ïoannis 2:5 ka ong, phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne ïa kita kiei kiei ruh ha ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit U Kpa kam don shuh. Naba baroh kaba ha ka pyrthei, ka jingkwah brai ka doh, ka jingkwah brai ka khmat, ka jingsarong bathala shaphang ka jingim. Bad jar uba ïeit ïa kita un sa jah noh shiteng por, hynrei jar uba leh ïa ka mon U Blei un ïaisah bymjukut. Para samla ba ïeit, ïa kane ka step, kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki samla kiba ïeh noh ïa kitei ki jingmut kiba rim. Ka khot ïa ngi kiba don lang ha kane ka step ba ngin long ki kmie ki kpa kiba ïeh noh ïa kiba rim, ba ngin long ki rangbah kiba la ïeh noh ïa kitei kiba rim. Ngin peit sha kaba thymmai. Hangne ka ktien U Blei kam kren satia ïa kata ka jingpynkylla lane ïa kata ka pyrthei ba ngi im. Hynrei hangne ka ktien jong U Blei ka kren ïa ka pyrthei ba kynja mynsiem. Da kaba u ong phi wat ïeit ïa ka pyrthei, kam mut ïa kane ka pyrthei ba kynja doh, hynrei ka pyrthei ba kynja mynsiem. Ba lada ngin pule shuh shuh na ka shithi u Paul sha ki Thessaloni ba nyngkong 5:22 ka ong, to phin kiar noh baroh na ki kynja basniew. Bad da kaba ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap na phi. Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Para samla, ha kane ka step ba mynta, to ngin pynthymmai ïa ka jong ka jingmut. Ngin pyrkhat, lada ngi im ha kane ka lynti kaba mynta, ka long kaba kumno? Ngin ïeh noh ïa kiei kiei jong ka jinglong rim. Ngin ïit bad ngin phai sha ka jinglong thymmai. Namar ka pyrthei kaba ngi im ka la sniew bad ka la dap da ka jingsniew plak ha khmat jong U Blei. Bad kumta ka dawa ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkylla dur noh ïa lade na kane ka jinglong rim kaba ngi la im ha ka pop sha ka jinglong jong ka hok. U Blei un kyrkhu ha kane ka step ba mynta. Lyngba